yo tep Luis Suarez hadu arkol Pyrshah Ïaka Liverpool haga jingelekai playoff jongka Uruguayan Primera Division. Haga nega jingelekai ka Liverpool kala pendon kam daga promotion ka basau lai kat baga national ka pendon kam Ïaka promotion ka basau lai way. Haga nega jingelekai ka national ka kambiang ka position ban Ïaka Liverpool haga bagala yo adu 100% ka position kat baga Liverpool ka yo tang 100% ka position. Haga kila step jong ka nega jingelekai omdon kinogi tim ki bala ban penkijar but day haga kila kata haga minute ka ba sanpeu lengba u Luis Suarez ka national kala yo ban penkijar nengkong. But Ïaka bol la penbu dau kandido. But hadin kat kendai minit kata ka minit ka ban riu peu kendai. Ka Liverpool ka lala ban penyakai Ïaka shigol jong ka national lengba ka penalty balakan jan dau Thiago Wisino. But lengba gini ki shigol ka jingele kai hadu bakot ka kendai peu minit. But hadin ka kendai peu minit lahap ban peteng biang Ïaka jingele kai sa live peu minit. But day haga minute ka ba kendai peunyo Luis Suarez la yo ban tep ya ka gol ka ba ar naga benta ka national but kane ka day ka gol ka ba pra naga benta ka jongu hakane ka samoy but ya ka ball la penbu daw sabala but haga kelamit jong ka extra time ka national ka yo biang ban tep ya ka gol ka ba lai ka jong ka lengba u Emmanuel but ya ka ball la penbu daw u Jinila. But haka minute ka ba shispa khalai sa isin u Emmanuel yo ban tep ya ga gol ka ba saw nagbanta ka national but ka day ka gol ka ba ar nagbanta ka jongu but ya ka ball la penbu daw Castro abakot ka ni ga jingele kai ka national kalala ban penlim ya ka Liverpool da saw lagaway